Pule na Kospel Katkam Lukas kalanong basaw kadikhat khatsaw hadu arpway Teu Jisu LIGHT-Tbeh sha Galilea daga boru mansim kanam jungu kala priang kaleng kategori ulahikai haki senekok jongki bat baro kilalengo yu ulalait Nazareth hakabala pensan penrang bayu Bat kumbau jule ulalait shigi synagogue hagasmi sabat. Ulayang bat pule bat laai yau ka kitab unongi tulupa Isaya. Ulaplit ia kataga katkli bat ulasham ia kidikat kibaang. Umansim jong utorai udonanga ulapan slayanga banyalat ia kubor baba hakibaduk. Ulap hayanga ban pen pena yaga jinglai lut ki koidi ban pen pej ki matla ban pelait ya ki basya ban ben bat ban pen pena yaga snem jingsus pa jong utrai ujisu la kelibiang yaga ta ka kitab ulai hau nong sumar bat ulashong Baro ki briu ki badana synagogue ki lepet shi udungang kumta ulasdang ban keren haki kadi khat jong gane ga jingtho bapilayo sngau kala urlong Mynta kasi kanok paisngi ka basa jingkyrmen mau batiang ya piwe ki pa Jubilee doble try kan rat unang the ki jingkyrku kerhai habi. Hawe ulum ubakerteng suchan ladan kawai ke monastery barla syong lasa dawai umang ubakerteng ucheng. Ulah helasan ha ke monastery kumukna ulah sar berpen ku ke monastery man kastap. Usyad ja syad jingbam. Yaladi bat yau master. Bat man kasngi man kastap udwai ya kasutras hagawai kasngi haga ayam senrai ulangu hakmat uabot ulaong kokenrat ngan mino nagadega temple shipo bat ngan yaj pilgrim syaga bertai pan wat ya kajing shisha seeking the truth Uabot ula peyu bat ula yui gislaring bagi hap
haga kendau kumta ulaong kajing shisha kalong kum kaler. Truth is like a wind. Kamdan haga juk jaga ki laiwan kumta ucheng ulara ia udingdu si keja kebon bat uganjri rosri bandwai hagalenti ulayai ling bagi lum ki wa ki shnong bat ki briu ki khot yu umang bat ki gejat bajarjar namaru kuran khendiat bat upan pau berobor ia ga durkmat ke babu samarki hagway ka shinong way nong rap ulakliu master ka ege jingkyrmen jumpi bansham habapiyai pukir kumni. What do you find? What do you hope to find? Ucheng walapan pau yaga durkmat kapapu samarki bat ulaong ngawat yaga kaba ngala ban yoi bat bansha hikai. I am looking for something. I am learning to see. Ula poisa ga way gishnong. Way ruspa nong kayi ula kren benyu. Uang. Mentoy yu ka to bul thali jong pi ban krong. Haga ne ka pertay bengi kayi. Bat ki machine ki beruspa. Kumta umang ula juba. Uang. Piong ka bul. Henry kani kapan kan mau yanga bahabanga thali lepa en sapendap kumtau la yait no laga jong galanti hagaway ga talang kadai permit ula syong atrai jong way udingse upain tree kajing kriat kabashir kaiba bad marway ula syong ula pech jerong kasuin benang la yo igi klur bat ula pasio kai keba baro kebadon hangto yai up bat singau pula. Is there all there walking, waiting, wondering kumta ula yo I bahap kaya bat utha haga bol keba uap priang nagasun beneng jar aging janai Mynta ulas ngautu. Kumta hadin bun snem lo LIGHT-Tbeh yang syagi juga monastery. Wabot lo yu iu ba ula wan pai. Hoi la bun snem wabot ula tenmen ringkat ba unyuli ula ap lepa hagagen. Ula hatu pila syam ya gajing sya. Did you find truth? Ucheng ulangu kum kedak ban buram yu abad bat ula jubab ngasham jing jarjar haga jing sawa jong ke pertai babunkam jing suk haga jing jenjar jing syai ke donut haga jing krong jing rap nagi wei ngala palat ke jing mut haga jing ya pilgrim jonga kumta u abad ula kemen barulong kajing yai lenti jumpi kam shem lalong kabalik noai. Then your journey was not in vain. Namar ba uong cheng ngi baro ngi yai pilgrim syaka jingkyrmen chong jing shisha kane ka pertai kalong shipo ban yai wat ban tip ya jing shisha daga jingkyrmen kumta baro arngut kila rungno syepo ke monastery naga benta kajing duai sutra dang mentan ngi pule naga gospel ket ke Lukas kelong basaw de kot khat saw duar way Lukas la thoye kani ke gospel jumu ke kitin Greek naga benta ki Kristen Greek ki badegi gentle bat la thoye kani ke gospel la bring ki snem new pearl but prapo HK ka point ka bangini puson lang ka de halor ka ni ka pang bangi de ki pilgrim jong ka jingkyrmen Pilgrim of Hope kung bangini sngaw na ka ni ka jingi tukana
Ya gabakum no gospel kalapan pau yangi kalbatai yangi sepang ka Jubilee jong ka jingkyrmen. Una snem ariar pusan ngipen kut yo ya ka Jubilee jong ka jingkyrmen. Haga jing yai lenti jungi kum gi pilgrim ngi don tang art ligi tong. Panikong ban im bi ka jing im kum balai kai ka kitinu blai daga balai ka mono blai pat persyang ban im ni ka sandur jong blai kataga mut kaneka deka pertai syong basa adli life baal ngide ban krai la de ban yo ka jing sup nang enda kat kaneka jing im na kaneka pertai syong basa ngin lai sha ka jaga syong ne shabreng ka jing sup nang ban su tu ye kane ngi don kam ka jing tip lam ka ba shai kada hakmat ublai hakmat ki parabriu ka gospel ka ba ngirang supplementan ke thu ingi bau jisu la la sha galilaya daga bor jong ban sim bkhoi ulai kai ke sinikok jongki bat baro kili roi ula la sha nasrat ka shnong ka bala penhe pensan penrangba ula rung haga sinikok haga sngi sabat ula shimmi ke kitab jong isaya nong tulupa kabadan haga kot kli ula pule ke khat ke baong kata ka de thim jong ke Jubilee kaba penken mau yangi paning kong wong mun sim jong utrai udon hanga ula pen slai nga bani lap ke khopor ba hai ke badok ula pha nga ban benai ke jinglai lot ki koi di ban pen pe ki ba matla ban pelaj ki bisa ban ben ban pen benai ya ga snem jing spa jong utrai kane ko ki perlok kede kata ka benta jong snem ara jara pusan snem jog Jubilee ula phae nga ban benai ke jinglai lot ki koi di kade bani kong par ban pen pe ki ba matla kabalai ban pelaj ki ba sha ban ben kabasau ban pen benai ke jing spa jong utrai kum ki pilgrim jog jingkyrmen ngi dei ban yo jing hikai naga kitin ke jong blai ba kai ke bangi dei ban le nginiam daga jing e jong blai ban skam ga jing e jungi wada pedeng jing jen jan ba ke jing jen tanju yong ga jing em kermen berbon ye kala wai ke ba pernai daga ba shania telitelan ha ka bor jong blai daga jing sneuret ni dei ban im berbor ha ka jing suk jing ye e jing ya map markliang kum kita ki pilgrim jong ka jingkyrmen ni dei ban long panikong yaine yaisha wat apdeng ki jing e daga jing dwai ba ka jing ya lenti daga jing e daga jing e map markliang ka balai ka jingkyrmen ka bajliu da ka jing e how chris hope rooted in faith ka basau ka jing im ha ka imlang salang da ka jing e tlim lon da ka jing e ka basan de ka imlang salang ka basuk ka bakman klem ka jing e bishni klem ka jing e bihun ka banrius dang berbor ka nagono ka kam da ka ba panbor na umen sim ko na ka jing e jung blai ka banyo wat berbor ka lenti jo ka jing shisha ka lenti jo ka jing suk bat ka jing panem ka ba pra ngide bania sha wada pedeng ki jing pang jing shitom dag ba pe ye ka ding pna jo kres ka ba khandai ngide ben sekio trai da ka jing kermen bahagawi ka sni en da kut ka jing em ngin yo ya ka jing sup neng kumbaong faith is the top priority, but hope is the primary. Kajingai kalong padon kam rega jingkyrmen kadai ba hakmat dam. Kini kidai sha jo kajingem magane ka pertai kadai ka jing hikai yangi. Ngia kandu shibun kijing ha ka jingem. Ngia kandu bonjat ki briu handrai ka ba kongsan kalong
ngim dei bendu jingkyrmen baru nu snem Jubilee arjara puson utrai lopan benai yang ia kata kajinga kabangitan kam tekom tangi dei bentur syakajinga jung blai man kapor man ka klip mat kajingim jungi ngan penkut daga kajingim ngan penkut daga kajingong kabaong ngiem ha ka percaya tang sisin patang sisin kalau biang ladang ila imba to kamaratis ti ka kemi junong padem kania sailam na ka banta jungi bangin yok kerhai kijinga na utrai en yaro yau Jesus Christ.